Jongi hapertei tang shipur Ngin sa late no nang netang khindiat po Don spa ne jimstad balah ban bat Namaru Blei ya baro upen ya ringkat Blei kwah ban phah iangi sha dujok Kadei kamon langin jiet ya kapop ne ho Kajing im jongi hang ne kan long leh no ei Ladang ikin tait ban le ya kamon Blei Iangi ula Deppen krelui pa Kasong hangi Banjet waine number Jingkordit kanang jurkat nang iait kipor Kenyu jumai bat kit maruh kijia barabor Lato en sapendep lutya kijing tobaro Wat iwe I daritru unum ehno Blei kwah ban phah iangi sha dujok Kadei kamon langin jiet ya kapop ne ho Kajing im jongi hang ne kan nong leh no ei Ladang ikin tait ban le ya kamon Blei Iangi ula deppen kreli pa Kasong hangi Banjet waine number Kajing tombor ki kristan Kileng ka pertei Blei hamengi duai ya kitos nhau senei Tang hame jisu bayai ngipan ngigerpat Tang hame don jingker me wat lakot ki